Archdiocese Catholic Youth Movement ba in yalam yangi ha kajing duai sedang. Sebabnya yang pendamil dia kemar jong belai hakene kestam kerpangai bantang kentang ya kene kapor ya kene kelabmat kerpangai ya kene ka program berasni babar khaj program kenyai baik renti dah ke jengker ku dok jong belai yang pedang burom yutra jesu dah kedak jong keding kena hake pa berukon museum bekot koken rat bot spontan keblai siajar ngu nak benta ka jeng ai jeng mei ya kene kestam keblai sibun nak benta ka jeng kerku kerdok ka jeng mei ke bamela ai yangi haga bagi la la menta manyolum lang krui hak mak jeng mei hakene kestat kendat ni phai shme da ka jeng soret kerpat ya ka jeng kerku kerdok lam ka jeng mei nak benta jeng kon samla kerpangai ia kena ke Jingrakhe ke Jingdap Arpsan Snam Jong ka ICYM ngirpal ya me mangkerku kerdo ya bar khoi ki Samla ya ki father ya ki divide baro ya ki sister ki divide ya ki kon Samla ki nongket kam baro lai tali ki diocese ba yang ilang kroi kendan ba kini ki program baro asngi kinwan ra halor jungi ya kajing klan ha kajing ngai kajing slur mensiam banle ya kababha bakar pangai banyalap ya kerteng bakanam kajung mei nipan kini borok daukres utrai jungi kok pa jungi ba beneng kelong kebokoi kerteng jung mei anwan ka hima jung mei kelong gemon jung mei ha kendau kemba ha beneng to ayangi menta kajung bam jungi kebala kesui batmat Wailam ngi sakit bensoi hendai terfly ngi dak besnu aman ka buram ha ukpa badukon manusia makoj malam kang kumcum ta barboj nom selaman in phai sa kamare thesti kenang nya sai kenang nya dana ka banta jungi ban kan duai kanya sai kmi lam makana ka banta ki khon samla maro lai tali ki diocese khublai ka maria tanam aphala ker khuya phadam thanking thai belajar khusus po sumpah Yesu kemaria berkhoj kami jong blai dan duai mentaj ni numpam mencara kuat senyap senyaman kudanup kita Yesu kudanup dalam kemaria tuan taj ni pam dukun mesti makon Kublai Father John Albert minta ngin yo ya jingkran lamprang bat kajing priang burom na I President Jong Kaseng ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement I Samla Mewan Shua Nongrum. Na kahinin ngitip ya kamenta bat na kamenta ngila ban mudur ya kelasai ka step ka pasuk ka bakmen ya pibaro ki bedon lang hagan ka por ba hagan ka khalipman lakha ya kaseng ba jong ki Samla ha ka Shillong Archdiocese ka bolong ka kme jong baro ki parish ha ki tu ki por house nem khat kendai punriu Haka pratarik jong ujemang. Bad haka ni kekenti nilayo ya ka Archdiocesan Catholic Youth League. Kabang ikot ka ECYL. Bad nilayo ro ya unong yalam benengkong Jong Kaseng ibadai iba Joel marbanyang. Kumta Kaseng kalatulun nakipor sikipor. Bad hadin kejengnya
Klak no, bat kilai tili kidaisis. Kasulong juai, bat nongsten. Kaseng ba kisamla, hau arjar wei. Kalapan kelano ya ke kerteng. Sya ka ICYM, Indian Catholic Youth Movement, Shillong Unit. Baraus nem arjar katsan, ka ICYM Shillong Unit. Kalapan kelabiang ya ke kerteng. Sya ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement, kabangitip menta kum ka SACYM. Kaseng kalaya yakini ki arpusan snem, da ka jingtray sitom. Kinong yalam kiba khmat jungi. Da ka mensem basyidhem, bat ka mensem kabayatil lilang. Kila tray na menta ki Samla Jong ka diocese. Haswa banginyo ya ka jing sedang ya kani kaseng ba ki Samla ha usnem khat kendai penriu. Kaladon ru katu kat ni kajing ya inti jong ki Samla ha ka diocese kepala sedang nu usnem khat kendai lai puar. Kumta terter hadu usnem khat kendai penriu ha bagin yo sendon ya kaseng ba kabla itu pura da ka diocese. Ha kani kegenti ngasim ya kani kala kabu man priang sobha ya ifarasel ibalong IDYD Daisen Youth Director Barim Jongi. Badai lang bajong iro bakaseng kalaki imha. Ngapriang sobha ya ifara John ibadai Daisen Youth Director Jong Kanongstein Diocese. Ngapriang sobha ya i Maram Amparin ibalong i local MA. Ngapriang sobha iba Agustin ro ibadai i local MDC. Ngapriang subha ya ki member jong ka steering committee hapok kajing ilam jong iba Joel Marbanyang bat iba Roland. Ngapriang subha ya kinokikam jong ka ICYM Jowai Diocese hapok kajing ilam jong i Samla Muchwa. Ngapriang subha ya kinong ilam jong ka Nongstoin Catholic Youth Movement hapok kajing ilam jong i Samla Kensai. Ngapriang subha ya kinong ilam bat kinong mikmat jong ka SACYM. Ngapriang subhaya ki Presiden bat ki Parish beper na barok lai tili ki diocese ki balawan ban sakilang ya kani ka Jingrakhe dap arpusan snem jong kaseng ba ki Samla hakani ka bri unyo trep. Ngapriang subha khamtame ya pi ki delegate na ki Parish beper kani kasi kanumlong ka bejob lada pi Pimsya melawan syakani ke program. Ngapriang subha ya barok kinungkitkam na kiseng beper kibawan lang ban ni simbentalang ban ngi. Bat kaduk kentang yawai ngapriang subha kelum ya barok ladang alaklet ya ino napi. Kublai shibun. Kublai Shibun Samla Mewan Shwa Nongrom. Menta kendan kentiu ya kalama Jubilee Rupa da ifada Silvanus Nongkenri i balong unong mat shra bat unong mat lenti jong kani kaseng ba nadu balaseng yaka kata khatpra tarik ujembang syajar khandai spa khandai penrio ngakerpat ipi baro ban yayang ringkat renti kum kadak jong kajing buram jong pi ya kani kadau ba dausan bat hadian kani kajing pen kentiu ya kalama ngakerpat bapin yayeng na kabenta kajing ruai baken sai jong kaseng Archdiocese Catholic Youth League, the Indian National Youth Movement, batmenta ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement.
Secretary, Jong Joai Archdiocese Catholic Youth Movement, ba in I Yakadak Jingburom, ya iba Fantin Lakadong, MDC Jong Kamalki Laimkra Constituency. Ngakerpat ya ki President Jong Baro Laitli, ki Archdiocese, Bansenran, ya iba Fantin Lakadong Syagarin San, na kabangin si Osno ya kajingren ke Jong I. Step bakmen ni pi bro adap dak jing su kemen ke bakrau ke jing su sarong benta banjok benta lang hakani ka Jubilee Rupa ke jong fikit Samla ngai kublei yai fadasil bajkot it fadasil Venus nongkeri ibelong syau tau payah joki Samla iju ibarabo ri kaca balej kibut ki Samla na sedong i mar kidon ki jing syania kaba teli delong hai keboleh ka jing sebut pi ifada John lai yang itu ka jing dua step kindon barabo rakmet ka phat ka bokoj ka bakia kumju i local MLA jungi Dr. Amprin i Terkuel Marbanyang ini roi di wei zatba jungi Samla jungi jong kebalang Katholik jungi mat kumju yai ba i basyong oi father I'm so sorry father yai father from hidang mas kami tu ngai kublei yai father ru i badan benta lahang ni badi Samla mewan chua nongrum ibalong presiden jong ka SACYM ngaru ngajudan barabor agini Kaseng jong ka balang seng Samla jong ka balang pi pidei sisa kita kisipai ibanyalam lenti kisipai kisipai ibara white rasti dari pidei kisipai ibara ya ketin ublei ngaju sudap jing keben sikadi bangan bentalang bat pi lang mar kapor ke sikadi Samla ngaju kadik experience jonga ngaju kemau barabor penyat kanu ke program ke convention jong ki youth akeleng ka jela ngim jukli sendukan long ngilej baik bat kitu ki por khasan arpo snam menchua akan mau njuk hamdon kalit dap bediki bos dap bediki no penyat bos san ruteli ki bos don be nawai gasnong ban penyat ban lech kita ki jaka balong convention baka jik song shit ru ka bamkai tu ka por ikan ma ba 4 judan ka bos ka ban penyat ban teli dap bet semam bat ka jing keni syuki ru ka bamkai ba song bos te kitu gidi ki experience ki bang laksem 4 judan manu ba thnum ndai nilej bi da ka jing song shit ka jing kemen iwan pai ka jing song shit ba ka jing kemen ikan ma barabor ba blai don ahmad udaw suma jangi kadon kawe ke experience ka ba ngasyam ila dia akpo bang dang don Kaseng Samla malki Katholik jongi ni penyat ya kawe ka program dan teks Samla baladon ki buansa ite yang mani jongi jong kamalki ilong ibarit
hall ibarit nilai occupy lut kat kabala space kadon ko igamit kaba nilai adep penbiang namata ka singi ka babut untuk hardway shiteng damit but lawan ban ong yangi kadon ke emergency kata ke emergency nilai kendit but ngi yong ke kata ke emergency abakali kata ke emergency pitip kun samla kadai ke kata waka toilet barok hoj ki septic tank ki lash leilut bat kapor kadai ka wasting damit ni sayongan ngin le kumnu haba ka along mta she ingin pha ikni ki samla rakhi step she ingin lej mi rai ben to ngin du thya du dem ngin pen khoj lut jak septic tank ngin don san ngut chime chiyong ha du da shai par ngin pen khoj jak tak septic tank banyo ki samla ki basa delegate ben penon kam yang step pitip katu ke experience ke bang Asyam ke bang Amla cuman klet ba itrai kata kam hadu da shai step ban ngelit pai siyeng ban res kenta da ka jingpot seram ke itu ki moments ke bang ile namta ka balang namta ka buram jong blai ile da ka jingkulut mesiem da ka jingkulut mesiem bat kadi ki moments ba kan cherish bet hadu kasi baran selap jadi moments bang ina ban klet ngi di men cherish hadu metang ini kan mau sa jipor ki banang song samla mangi itung ki dieng chane chatai jadi ki moments ki ba ngisa be ha kam sim jengi ngisa be ke donut jengi serta te pi kum ki samla pi di ben kan rich isama baro kinwan menjoin chapi Kaseng Jong pi ba pinang ya klan ba pinang klan ba mar ya kanu organization PE apa PE yakin ki pon menta haki politics su ki bon ki youth hendai kini dami kiala kilai dah kajing pat youth pat lapin IT rakam sano tu pimdai ban mi maroi lesi hakajing long ba lesi hakajing song kurim pihak cimkino tak ba pimi ba pin Jubilee nak benta jong pi di dispaut di bu Jubilee ba pimi mendai mungkin political youth sengi ki ban mi dak jing pat jing pra long senat sibun ban i ni samla ni bat kalau ke susi ba pun ni mi yo simbenta nak jing wan uni bor ba kani ke Jubilee jong pi menta la bon ni mi yo ban simbenta belum bojong benchen kut bolong ki Jubilee ba per ndai haka Jubilee ke bansawan nganget ni nak julong kipat ba samla pinyo simbentalang ngasuyo taklat ai dan di bam nak bandon inget ba kanika SSCM kanang kiyo dan bu berbor kajing duai kini pro kajing hak banyalap ya kati nublay pinang pro kajabi nu dari jingit para samla tengam dodan tan idon sekiwi ban klan mat jong pi
Jubilee Rupa kalong ka job but pinangla antray hok ka kam ka chat pi kublay siya jan go kublay pi baro Kublai shi ba fantin la kadong na ka benta ka jingkran ka jong pi mengiru ki samla ki jing duai jong menta kandan ka jing lebron ya ifada anhi harngor ifada John Albert dan Tatiang ifada Sylvanus Nongkri da lingkoi finance secretary jong ka SCM da ka jing a yau sentio Mentang khot ngom ha ya Samla Benedict Mayong I President Jong ka Zone 6 ban wan shakmat ban ai kadak jing burom ya Ishong Kunor Jong kanika program belingkat I Dr. Mrs. Mazel Amfrin Lingdo I MLA Jong Kalangka constituency ngakerpat ya I President ban I Secretary Jong ka Steering Committee Jong kanika Jingrakhe ya ka Jubilee Rupa ba kinwan shakmat ban senran ya Ikong Amfrin Sha Karensan nakabangin si Osngo ya kajingkran ka Jong I. Father Sylvanus Nongkunri, ibadai iwe iradba iba guide iba yalam yapi ka kunhon ki samla jong ka balang Katholik shakmat John ibala ayangi ka jingdwai banyalam yangi hakani ka step but baro oi ka sngi Father Anthony perfect example ya uway usamla ubala ban bentai shibon ya kabalang ka jongi ban direct iki khon samla jongi kani ka facility ka bangi shong hang ni kade ka facility ka bala engineer da kata ka young mind ka bala ban manlam so many positives ha ka jingim ka jongi iba Joel Marbanyang the first president mo kiong Jong ka CYM ka ba mentap hikot ka SHCYM 1996 but shwaya kata 1932 I president Jong ka SACYM iba me wan shwa nongrum iba shy iba lawat bat labot din yanga kum ka MLA bangan pelat ya kapor ka bokodor jonga nakabenta ka ni ka program ki members jong ka steering committee bat baro mapi ki khon samla ki bawan na kini ki lightly ki jaka ki districts kumbanga snothu mga ka shulong ka juwai ka nong ston ngadap da kajing kemen ke bakrau bangan yu I ya ki khun samla jong ka niam Katholik bahapdeng ki jing ki babon ki jing wit ki jirwat pilala ban penkre penkrum ya kani ka program ka jokhi ban rakhis dang ya ka Silver Jubilee celebration jong fi barabor hakisnem ki baladep ki associations, ki organizations, ki NGOs, ki baper, ki judap shit rehem, bandon, ki programs, ki baper, banyarap tay ya ka jingmut ka jing perkat, ka sense of direction,
Jong ki khon samla jong ka ni ka jela ka ba e ki jongi ha ki benta ki ba pher but hadin kini ki arsnem jong ki jing shem jong ka jing thang ka jing bam yo kamai ka ji ka jing bam yo ya ka puli ka puthi ka jing kendit jong ka jing do no jong ki bahayem ki bahasem ki ba e ki ba thon ki jongi kalapen kendit bat kalapen syayong yang i barok kinong snong jong kani ke jela ba e jongi bon na pedeng jongi ngidang don tang ha pedeng jong ka jing kre bangin pick up from where we live laningin beteng na kata ka jing ran din ka jing hiran jong ka jing im ka jongi nrei ma phi barok ki members jong ka steering committee pilas ngau bit pilas ngau biang bapin te song biang bapin ai men sim biang bapin lum pin lang biang yaki khon samla jongi ki badai kita ki victims of covid ha ka generation ka jong phi ka jonga habang ipet ya kane ka authority lane ka jing pen scam ka jing don bor jong ki youth bodies saklak ka perthei yo i ba phidei kita ki lamprang bat ki lam khmat ki balwan la ya ka jing kala ka badon kam ha ka im lang ka sa lang ka ei ka ikhtiar ka baklan tam jong phi kata ka SHCYM ka ikhtiar ka weapon ka baklan tam ka jong phi ka dei ka Bible ka ba aya phi ka nong rim banum sya penyalam bakla hang ta ngayo i ka jing pher jong phi bat ki wei pat kita ki youth movements ki bangiyo i ki wan ki ja nakapor sya kapor kaya ka responsibility jong phi post covid ha ka ni ka generation jongi hato ki khon jongi ki yo ya ka puli ka puthi ka jing nang ka jing start ka babyang ka babit kaya ka ba ma phi ki khon samla phi la ban le ban lam lem ban betin ti lem ya ki ba bon ki ba shong ha ka ni ka jela ka ba e ka jongi ki bam sngo tho ya ka syllabus ya ka course structure ya ka knowledge acquisition kata ka dei ka ba hakmat tam ka challenge ka ba ma phi ki khon samla phi hap ban sedang bat sandur na ka banta jongi ki nong yalam ki nong sinshar ki jong phi ki babon sin ngi disconnect no na phi ngimtep ngi sumudur ngi super khat kajing announce ya ka selection examination hapdeng kum kani ka kenrum kenram kadai kawai na kita ki kendon jing bakla naman la syurai tang damangi kinong sinsyar nri ka jing kali kalong ma phi ki khon phi la long ki bala pen kre phi la so tho ya kata ka structure phi la tip ya kata ka knowledge ka ban empower ya phi ban ya chikmat ka jing im ka jong phi nga ay phi ka ni ka kabuk siar papin ailem shangi kinong sinsyar jong phi ya ka kti ka diang ka kti ka mon ban plan biang ban sandur biang kumno nginla banyarap yiki khon samla bakin fokus bat bakin poi sya kata kathong jongki education lani educated youths kabaar ka benta ka bamapi ka SHCYM ka don hang ni hakapor kalong ka jingpan klan ya ka jinget ki khon ki jongi ki shong tang halak ki yeng la bon benai balapan shoy ya ki daki babon jat ki jing pen shoy pinget na pinget
baka psychological built jong ki kon samla jongi hakani ka generation kalong threatened ka ka bang mangi kinong sensyar ngi don kamban le nakabanta jong pi tang ma pi ki patip ya ka jing win jong ka jing mut ka jing perkhat ka jong pi ha ba pi shong ha ka por lockdown but la set ya pi but la penjengai pi niki paralok ki parajor la penjengai pi naka yeng mani la penjengai pi naka niam ka rukom la penjengai pi na ki ba ki ba thon ka covid teng teng ka penjengai pi tang ba pin let ru ba pin snowlem habadon ka no ka jingdu jong ki mensiem jong ki bahayeng ki bahasem ki jong pi ka effect bahayengi ki jing tenjo ki babon but nang ni syakman ka ka bangila ban le na ka banta ki khon samla ban pen poi biang ya pi sya kata ka mainstream thinking ka bandon ka ideology ka bandon ka gain but ka bandon ka value ka batang kaniam Katholik kum ka jong pi ka jong nga kabala ban le ya kata ngin hap syong ban ya perkhat ban ya perdan kum pat I father Sil I father Anthony I father John I bishop I ba jongi namarba kani ka loss of value kani ka distancing from family and church kalapoy siya haka challenge ka bakraw ka design ka bangidon kam nang ni siya kamat kalong kabalong very deep and very meaningful ngalong willing kum kanong yalam kum kanong sensyar jong karibot ka jat benriu bala jet kerpang na mapi kipat ba yangi bangin perkhat kum no bangin tay biang nang ni siya kamat ka expectation jong pi ki samla nakanyam naka church ka expectation jong pi ki samla naka constitution ka jing perkhat jong pi ki samla naka bentaban penkre biang ya kata ka job opportunity ya kata ka opportunity for gainful growth kadai ka ba ka bangi hapan le ngashim ya kani ka kabuk siar ban ong ye pi lemba kani ka convention ka jong pi ban petlem ye kita ki kam ki bakerki ki bangidon kam bangin te song bat bangin ay kata ka design ban yarap yengi hakatu ko sngi nga recommend shibon by Father Anthony ipen mi ya ka advertisement for free coaching for the youth lemba ka St. Anthony's Institution jong ka higher secondary school ka jong ka jingkali kalong hato ka SHCYM katip ya kata hato mangi kidong sensyar ki balong ki ba sarong banong ngaday ka Katholik ngi kloy ban yarap yi kita kiday ki bangi hap ban le hakum kani kapor ikon ki jongi lapiong kanu kerta ka bakidon menta kilong lost kilong without any idea kimtip what is going on around them but dwai kerpang kum kakenhun jong ka SHCYM bakata ka threatened third wave kanumwan ban penklumar biang ya kajing jongi bat yalam susu yengi ban kenran din ha kajing hanrei om ban yat syakmat pidai ki samla bat yala ladaya pingimla bangin encourage bapindon ka vision kanlong ka babakla shibon ka vision jong pi ki samla kamdei banlong tang kumno bangan yo kam yo jamne bangan kamay kaji kadai ru kumno pinyarap lem ki para marjan para marpa ki associations ki bi associate yaladi bangin tei biang ya kani kajing jongi kepelahiran shibon si hajar ngo ya pi barok bapila khot ya nga sa kani kajing yalang ngangatip but youth is power and power is youth but if youth
are misguided and youth misunderstand power, there is going to be anarchy and chaos. Ngatarai pila day lupa ki kena pule ki bas ngotho habang ikren ya kakten pareng. Bat nganganget ba mapi ki badon hangni pindon bentaha ka youth with power. Fight yakane ka anti-secular movement ka bang yoi ka bajaha khmat jongi. Fight yakata ka disintegration jongi halor ka jinglong community ka kten Katholik ka niam kumbang yoi don basdang ban penlemir bat pentame yagi. Megalaya kadai ka wai jela ka babontam ka young population. Kani ka young population kamdei bansya ya lambakla namar anda ngi lalek nakani ka slaperthei ngi hand over ya kata ka mental shafi ki badang ke dangsan badlada ma pi sya ya lambakla nado basdang kan sajot kan sapra nginang yoi ya kita ki atheist ki ba syong marjan jongi ki ba kren persya yu blai ki ba nget blai syu ki atheist ki ba kwa ban penlemir ya ka jingtip ka jingnang ka jongi ki ba ki kemi ki pa ki la pensan penhe yangi nado ngidang kelung u drugs ka jingdi bu atyat kini gidei kita ki elements ki ban wan ban penklumar ya pi bat lada him scam ha ka jinget bala hikai ha ka bible jongi pinsya ya lambakla nganget ba pin salet nang ni sila ki jong ki yeng pin puson kendit ya kita ki jing ai jing mut ki jonga nakaliang ka jonga ngadai ka sakri jong ka church ka bakraw ka jongi but nganum le ran ban ong I am a proud Catholic. That is the first thing that I have to say. Nganget balada pi pim ting ban ong I am a Catholic kumbang ngam ting mga numdon mano mano bala ban yalam bakla yangi ni deiru pandai gibriu ki baburom markel yang ya ki we kiniam henrei ka infiltration ka bang yoi ka baja hakmat jongi haka imlang salang om bangin isi ya ki we henrei bangin yada bat ngin penskem yaki nongrim ki baki kme ki pa ka church ka jongi kalapan kamti hangi tang dagini ki kentin ngada wish ya kanika jubilee celebration jopi kan long ka ba job kan long ka ba saiso kan long ka ba don jingmut bat kan long ka bala kentang bala kerku dauble ha ka jinget ki jongi kublai shibon kublai pi barok Kublai shibon kong amperin lingdo na ka benta ka jing don ringkat jong pi bat ngi bat kitu ki kentien ki bas ngau tenat ki bala ai men siam yangi ki samla benta kerpat ya i samla Safi Larissa i assistant education secretary Jong ka SECYM bat i samla Loretta i assistant secretary Jong ka zone 6 bakin ai ki memento ha i kong amperin lingdo bat i ba fanten lakadong Ngilajan poi syaka bakut jong kani ka program balingkot ngakhat ya isamla Peter lingdo marshallong i secretary jong kanong Stone Diocese Catholic Youth Movement ba in a ya ka jings ngongu bat hadian kani ka jings ngongu ngin sayo ya ka mas bakhut ya ka ba an sa penmenta hangi da i Father Silvanus nongkenri kadan ru kawai ka jingkerpat ya baro ki bala set ya ki kali jong ki ha ka parking lot jong ka Anton Hall ba kin say no iki kali jongki bat kin set iki ha Don Bosco Technical School kulai ngayang hang ne ha ka kerteng jong baro lai tili ki diocese
ปันเป็นเป้าอยากกระจิงสงุอย่าอุบเลยนงบุนงเท้าบล็อกกระคุยกระดออย่างงี้หาดูกันนี่คำตามหากินเนกิอาร์พุสันสนัมบลาเล็ดลิงบากระจิงกระคุยจงอูงาชิมอยากกันเนกกาบุกเสียปันเป็นเป้าอยากกระจิงสงุอย่าพี่ดรเมซิลอัมปารินลิงดอน้องมิกมาดบรอนบุรอมจงกลายคราคอนสติทเวนซีบอกว่าถ้าเป็นกิจงบุญกรรมจงพี่พิลักปลายปอลขนังบันวันบันสันรานอย่างนี้หากนี้กระจิงรักเขยอุมาเมอร์บาร์สันพิลองอิริชาดบัสเคมบันกษาอย่างนี้คุณสัมลานักปอร์ชักปอร์ยิสุกเมนบัสงูสรองบังยิดอนหักบัลลังยากินน้องยาลามกุมมาพี่กุมจูยาอิสมบุตรชงกนอร์หากนี้ก็สเตปอิบะฟันตินลากระดองMDC jong ka constituency jongi bana kapor sakapor iju don senda abat kisamla jongi kuble sibun sa ya kapor bakodor jongpi bawan senran dengi hakane kasngi ka bakrau kajing sengu kale ru shaifada silvanus nongkenri ibade idiwaidi bani kongdo hakapor basdang yakane kasengba kisamla hausnem siaja khandai spa khandai phunreu lada umdon unong mat sra banong mat lenti kani kaseng ba jong kisamla kan umlong kumne daleleru kajing sengu ka bakrau shaki bahalor jong ki menor ki balajet lamang ipi ban sim ya kani kam bat kajing ke kli ka ba bat kan saitam kuble sibun padar ngin omla daleleru hakarta jongi bala ban sengu ipi ngai kajing kuble ru I Father John Albert intatiang ibade idiwadi jong kanong stone diocese balakot lawer ublay bandon lem don ringkat bat ngi hakani ka step shwa bang sedang ki program jongi kuble sibun pada kajing long try jongi hakani ka jakka de nama jongpi samla me ban shwa nongrum president SACYM bala pedang subha yangi baro ki ban saya simenta hakani ka sngi bat la shai kumju kuble sibun ya kajing pedang subha jongpi yangi baro ya kalenti jongme tukudo batohikai ngamla ban pau kajing sengu simet ya baro ndai tunget be kitin jing sengu jonga kilangam jeliu kidonut jongpi baro to uble unang kutku kodo ya pi baro ka step ka bakamen bat kasngi ka bakrau ya pi baro kuble sibun
Check. Check, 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 check. Sasisian lakar part ya kini ki try jong kini kali di nombor kali kali ki balabuh ni po pelau antan hol kin sobha ban penkriya no yaki hatai po madan jong ka Don Bosco sobha ki try jong kali balabuh ni po antan hol barok lakar part ya pi pin bu no yaki kali sitai po Don Bosco sobha ban penkriya no nomor dan kam ya ketiga jaka nomor kali ti san sau nreu ar ke ar nyau nyau khandai ka kali beren nomor w ran reu not nyau nang ta ar sau sau iwe iwe ti ran not iwe khandai q khandai not sau nyau w nyau nreu ar iwe m iwe sau not r kini kali berdei badan nombor ML05 borok manangta ML10A iwe pran reu khandai but ML05T in reu khandai nyau sau ML05S not khandai laisan but ML05T in reu san pra pra ngobhawan penkriya no iki kali jongpi namar badan kami ketika jaka Ginshim na ka number jingruai kabaningkong na ka kwadling kedok bat nakakwalenti beneng ka number jingruai ka balai spa alai po hinyo
tungin ya sedang juga mas bakut kadika sngi sajan banang kong jong bunai kumba menin kasngi thoding nang kong bunai ikan mau ika donut bakut tamu jisu mentaka sngi ikan mau ika donut batlem jong kamaria bat ngipen kentang ikini ki arsngi mentabat lasyai ha kamaria thesuti ka kemeu blei ka kemeu jongi ha ka kerteng kupa baru khon baru mensem bakut ngin jubab jam amen kajingai utrai jongi Yesus Kristus kajingai sebun jong blei kupa kajingai selok kajing kemen jong mensem bakut kin don rengkat bat pi baro rengkat bat piru kublei shibun i Father Richard bat i Father John bara orngot ki dei ki Tresha Nongstone Diocese de ya barok ki bedon lang hang ne nado ki member ki bamenta bat ki dukhat bat ki nongkit kam ki barim ki bela trelang haga youth commission bat kumju haga ni ka team haga jingyalam jogi khun samla nado balong presiden ba Joel ba Stanley David Hilarius Samla Roni Shai Fernai Blasius bat Mewan Shua pat ka team jongki hadu menta pediang sobai pi syakane kaleniam le rukom kerpa dia pi ban kiarno kaya charum seneng ban ya lumlang hang ni marang sngo ba ka pedang du jong ka jingle niam dei menta bat la syai de haga mas ba khut haga bangi pen mentai ka jing kenya ukris na kata ka daw ngilara ai kan ka ding phna keleng na ka wi ka diocese na ka wi ka parish kading phna ka de ka pedang du jong ka kam jing pen im jong trai jong yu khunu ublei manuel ubangin second mau kerpang ka Christmas balawan kayu kum khulung henreu la pendep ya ka kam jing sus pa halor kading phna kei ka bajah halor kading phna ni pen menta biang halor keduan pat we make it present mo pada sngi ula pendon kam ya ka ketien pen menta biang halor keduan kemot ki jingai ei jong ulum kalbari ban penim ya ki mensim bakordor ki ja biang halor keduan na kata kadau ngakot ngawer pi ban wan sya kane ke jingle niam wa dia khi shani satai ki bade ki samla jongi penlong pedeng ya kane ka sngi da kane ke jingle niam kadang ngimis ki wai dang sirukom ngim de ban mes ngane mar ka de ke jinge kenya ya khriam biang ya ke jing kenya kalbari ke jinge khawai ke jing mane blei bajana hitam ke jing ai ngo bajana hitam eucharis kamu ke jing ai ngo ke jing kerpat blei ke jing panma baro donlut haktin pareng yong acts ACTS ka adoration kajing panmap kajing mani blay kajing panmap kajing sngongo bat kajing kerpat baro sauteliki elements ki don lang hakamas bat kade kajing khawairu bat hakani kajing khawain sabesayangi na kaktien baim the word of life kumlaong ikong amparin mane bangin khlan kumno banyat bangin tip kumno banim ka bible kaktin ublay the word of life nang tapat ngidon bok ngiyo sayaw bread of life pujing im banlong communion banyalong ka way baru try bangin ya chapranga ka jingim jungi teto mentangin dam ki kli ngin panmap nam tagi jingduna ki jing bakla jungi knang bangin doblong ki babit barok khoj nam tagane ka le niam le rukom bajanai tam baken saitam tungin yo ong jam ngapla how blay badon bor baro bad happy ko men ko para namar bangle pop shibon dagi jing perkhat dagi kten dagi kam ke jingle klet dagi jingle palat jonga dagi jingle palat jonga dagi jingle palat bakrau jonga namar kata ngakerpa di kamaria bakhut bayai sa ka thai soti ki angel bakiru khut badia phi ko men ko para banduai nak benta jonga how try blay jungi blay badan bor unis ne yangi un maap yangi khamtam ki khon samla ban yalam yangi barokhoj shaga jing embom jukot amen
ngin ya duai la ayang ay kan ka kot ban pen kan mau ya pi bat ban kerpat blay na ka bentakin nongkit kam barim jong Kaseng ki bala khlat no Matthews Imsat Penshai Swear Arizona Sun Yohanes Renja Romandos Thaba kumangong ya pi ngin bu ya kan ka mas bat kini ki program jongi mentab ala syai akti bas bun jong ka kmeu jisu ka kmeu jongi baro ko blay try kan rat meu bala pha ela ukun ba marwai sya kan ka perthai man pelaju ben reu na jing te mrao ka barim the sai ki jing ai ki kun samla jong ni ki lai tali ki jelaniam bat baro ki paj rongai ya ka jing snai jong me na beneng ki ba ap khmilanti ya u da ka jing ro blai nang bakin yo e ka bainong jong ka jing lai doj ba shisha daw try jing yu jesu kristo kun jong me u ba yom ba san shar ban me bu mun sim ba ko ha ka jing long ka wai jong me blai junam la junam amen ya bam khawai na ka tinu blai ye shong Ka jing pule na ka kitab u Isaya no itulpa. Ka lenong balai po ka dekat khat khandai ar puai ar pulai bat ar pun rio. Un salek sebun ye pi tang syok sngau ba piam. Utrai ublai ubakut Israel u ong kumne. Da shisha ko paj ben rio hasian pi ki basong ha Jerusalem pin om yam shu da shisha un salek sebun ye pi haba yok sngau ba piam Maria yok sngau un sa jubab ye pi wadla utrai ula pentian ye pi da ka jing sosat bat ula pendi ye pi da ka jing lanot penban unong hikai jong pi on omburi shu yalade bat pensoyo i dala ki khmat yala unong hikai kiskor jong pi kin sayo sngo ya kaktien ka bakran na shadien jong pi ka baong kaneho kalenti to yaj haka haba phiyaj bakla sha kamon ne sha kadyang bat un sa ai slap naka benta usambai ba pibet ha ka khandau bat usambai ya uba ka khandau kan penmi un sei ki so ki bamet bat ki babun ha kata kasngi ki jenri jongpi on sa ai ka jaka bamplang bat ukun long brot un sa bamplang ha ki pentha ki bayar ki masidap bat ki kada ki balur ya ka khendau kin sabam da ulang yap ubasngiam ya ubala kenther baha da ka jingkhat bat da upro haman la ulumba uba kenjang bat ulumret ubajrong ansadon ki wado ki batoj shat shat ha kata kasngi jong ka jing penyap ka bakrau ha ka ba ki yeng pakidulan ki klam te ka jing shai ubnai kan salong pat kat ka jing shai kasngi bat kasngi kan sa pranai hin nyau sha lakat hin nyau kisngi shisien shai ha kata kasngi ba utrai uta dawai ya ki jing mong upa jong u bat upen koj ya ki jing at beliang na udieng kawut jong u kak tien jong utrai Kasam chispa sa punyo kanamba kabasao na kakwat len kedop pana kakwat len ti beneng plas pa riu ho hunyo
don ringkat bat pi. Rengkat bat piru. Kajing pulay nag-gospel bakoy kat kumo Matius. Kaburam hamikutray. Hagat agapor, ujisu, ulalej ngo iya kinong ba, bat kinong grit, keleng saudang. Udahikay hagisinikok jongki, bat ulayalab ya gospel jongka hima. Bat ulapan koy yaki beriau, naga jingpang, bat jingkraw harukom. Haba ulayu i yaupay ba, ulas ngaulam, naga benta jongki. Namar ba kila sya lebeng, bat sa rangdi, lakum kilang burod, klem nong syarai. Kumjaw laong ha kisenran jung'u, kajing ote kabuan sisya. Henry kinong tre kikendian. Namar gata, doger pa dia utrai jung kajing ot, baun pa kambuan kinong tre siya kajing ot jung'u. Bat ulak hot salade, yagi kat arngut kisenran jung'u. Bat ula ai haki, yakabor, halor ki mensiam baman. Man bekno yaki, bat ban, penkoj baro ki jingpang, bat ki jingkraw. Uji sulap ha yaki ne ki kat arngut, udap ha yaki. Kelej siya kilang brod balaja jong kaying Israel, bat katbab hidang lej, tuyalap artat, doong, kahima ublay kalajan. Tupenkoj yagi bapang, penim yagi bayap, penkoj yagi basa yang lengkut, bekno yagi ksuj, pilayo ay, piru do ay ay. Ka gospel jong utray. Kajing ya roya mikutray. Syong bat ngini asya skor kendiat. Kajing puson naga ketin hublay. Kajing hublay sengi buram basuk Jubilee basuk yaki kun Samla. Naduk inong yalam ki barim haduk ki bamenta. Bat baru lai teli ki jalan ya martat. Shalong kepada kami jawai nong stone ki badi ki kun. Tengah semua komen sisya banyak don bentalang bat pi hakum kene ka kam namar ngiru ngilaya don bentalang nado basdang ya kene ka kam ka tarik sengi kha ga jing syang akarman klem ong bakala menne kadai khat pram dai pramo khat pra tarik banai me kadai ka sengi sajai bat kala kata ka jingja kala jaha ka hall jong ka Christ King College kadai ka sengi sajai hau banai me syua ka procession maria hakane ka parish yang mane ba. Dia kamu tahu benai me khat paratarik kadap arpusan senem kene Kaseng bala penlum pelang kumbala kreni presiden menejong Kaseng Samla nadu senem live huar ladon Kaseng Samla ki padar salvatorian ki wan senem khat praspa kendai po le se ki 4 lak ben organize kata karukom ki padar salesian ki wan senem khat kendai spa arpuar la syam senem hau benai Januari ndap tik chi spa senem kala jan kene ke Jingrakhe ke bakrau ke centenary jong ke jingwan karwe ngut ki missionary Salesian nreungut ki padar sangut ki berdar missionary how January but si post nam hadin bagi wan ki lala ban organize ya Kaseng Samla ngilay osngo menekat kendai spa live huar te la penlum pelang pat ya baro ki Seng Samla kamtam hakitu ki por ngi khot ka west ka east ka riboy bat ke Jaintia southerly haka jo kalam haka wei kalama khat pratarik jong benai me khat kendai spa kendai pun reo haka hall haka Christ King College haka bayo Samla jungi na parish penosla Joel Marbaniang lajit kumu ad hoc president Banengkong but Samla Benedict yang rai kumu ad hoc general secretary Banengkong tengin ya thap tilang nam ta kene ke jingja nai penjorong ke jing thap kti namar kapor kalangkot
namar ngapit ke baji lah dekat Arduna telah dah ngabat yang ni ke baji kamut ngan cu pelong malu malaka mas pinum sultanat pinong padari yu kumute usule tang dep te kam dei ke jing bakla jong baslem mo dengan hapsim hi por kendiat da bamja kham slem kamut khambang thamrung ndei palat than ru mo yo pi dompat te num kat ban biang ni ai daw bon teli ki daw ru don kawe ke de bakala ka trok ste sipo te kini ki banasiane te kim don daw ke manong bakala ka trok selai mer ki slem nasiane pada Sylvester belai terilang ban ngau daki postnem ulat mi dang step ndre 41 pada Jim Resru ngatarai ke Kamparish kate namar mangi hangneng ya trei youth director ni pej langru bat ki parish nado ke por jongane mentaru kumju kum pada Jim Res badai DYD mentalong parish priest hamar bisu ngaru mensyu hamar bisu ke parish ke bahe te lakat taru nilai poi hi kat bapoi akan mau ya ke joint convention ke balong hakliariat holy family parish ka por bagi penkre nam ta national convention ki ban national te kila poi convention lai baji janmi kaja ka sha te kila pendep halenti tang ba ka mas te kim poi shu te to seriem malu malakum ta ngakwa banong kum ne sibit min singiru ngadang don biang kalat ban keren kendian te ngakwa ban ai ka team jong kane ka mas mendam step bat men singiru ka koi pat ka team ngakwa banong kane yangi ki kon samla kerpang ki kentin jong blai lang bau prophet Jeremiah arpu kendai khatway naba ngatip ya ka plan bon ada ketin plan lalong ketin paring ngatip ya ka sandur bangadon na ka benta jong pi ta di kentin jong blai I know my plan for you pat kadi ka plan ka bakum no wang blai Jeremiah ka arpu kendai khatway kadi ka plan ka babah for your good, for your welfare. Ndai na menta ban penjat ya pi, ban penbahaya pi. Ublay tip bau dan ka plan na menta jongi. Bangi menta kas ngingin long ki badon bok la dangi tip ya kata bat penken mau ya ladi bau ublay don ka plan na menta jongi. Niwan siya ka partai by plan, not by chance. By providence, not by accident. Niwan siya ka partai by God's plan. Ada ngitip bangi kengkor kata ngin sa imru kumta nginum im kumbawa manore ketin long por kendiat julum nginum im julum ngin im da kata ka plan jong blai na banga tip ya ka plan banga don na ka benta jong pi kita kentin kilong ki badung hadu kata hamtam ya pi ki bon ne ba pilawan menete ngapet meneng onga pilawan de kitu ki ribbon bablu long sipet tip ki syarung ne nga asyu pen iya ki da kene janli jonga ngong peng ngapong da kene ka ka pas mo jonga maranga kan mau ki por mensua ki ong hana por India ru dang organize kene ka youth organization ubas dang ban lumlang ki samla jong kari India ka lama jong ka ICYM de uto Archbishop Abraham jong ka Nagpur blaklat mentah dang kham samla ulong Archbishop berbolong dynamic ba wong hana ba demo hakapor jong ba penbet convention kumne ka jinge kendo jong samla ha Chennai Samla jong Katholik jong kari India teola kumpo Islam bat kita ki breu ha Chennai kila organize kila khadlo iki pat ki breu ban yarap lem yaki kidon ki Hindu bat ki we bat ki strict ba kita ki nong up entah to Archbishop du papen beja kita ka program one hair na po Nagpur na po hang takim syarung yu syarung reu yom don batch wong adi Archbishop bishop yu ta kita ki bepet kim tip ra kita ki nong pek la se kim de ki Katholik ru yang wong organize manga msyano ka batch pak te so thamula mo hadin kata don box sawan segi we ki penrung ke nyu hang ta te nga naso kuman bangila progress kat ne mo la progress kat ne hagane ke jingya lenti jongi ngila long standard ha mo te khublai sibon naga bentakat kane ke jing penkre naga bentaka liang jong ka steering committee khamtam bangiyo ai kane ka kam menta balla syai kan jendala long ka bakrau hadu kata-kata namla mudur lada ka perthai ka long kum baju long kan long kum no kane ka program rela kata kat ne ngila organize kerman la syai ngin sei kendo khambon ki samla na bangat tip ya ke jing tembu ka baga don dan ka benta jong piu blai udan ka plan na ka benta jongi nang tangi bu jing kelipat ada ublai plan yang ikum ni balai pat ke jingim jongi kalau ka balangkot balai ke jingim balangkot mau ka sam mana mestap ngadang pule
Khidang step mana nak bentar jong pi Samla. Dang ta nga khidang step nga puli mana nga kesam kendai pau bat kuang ba karta jing im jong upriu kadai nyau pau average nyau pau. Baklan prapo. Baklan prapo wi padar badon ne po ying bishop. Prapo tam menin ngayo snu na ifada Richard bala po ispo Nazareth Hospital. Kajing im breu kum tate hi baklan. Nga mentala jan po in rekuar. Hakoi kaliang so kumen na kawali kang susirun dia. Man rakhis ki khale ngam tre shu hiru. Ngam tre na mar ngalas nu thu nang jan sha thleu jing tep te. No nya rakhis ki kha. Lombong beri kemudian baik mana beri ngalah janiap mo kan rakhis ki kha jonga. Ndai singi kha ngiap mo. Karan karta jong beri nyau po average. Bat ki baklan para po. Bakham klan shu ngadon dang menin ngadang le kay yeng jing wei long kemi ngaduai ro nam ta kendai pusan not out ken not out 95 not out tekerman badai cricket mentaro don cricket India bad menin tu mayang uyo ndai khasi ta yo pyong mayong ndai mayang yo shispa century menin ngapet kai men met ngapet tang highlight yo pyong ngam don e ban le kan tang berpet cricket tam de da met syo ban tiang ngapet te itai kong ro kendai pusan not yet out mo hai ni ski baladap mong tay sanmer nga rakhi ya ka sngi kha jong iwe kong shispa snem ten dakila phone na katagayeng ban bat kiam anang tharai la le mai ken ti mak yong ndere mai yap I khun teng ki seo ki yap chua mo te ka chingim breu ko balang kot nyau pho ki kli jing kli la de baleu don ka plan re ka chingim breu pat kalong tang nyau pho ngatarai ka don ka plan ro anta mo kadang kau ke master plan bat nang kadon sakawi pat ka mistress plan la ban khot ka minor plan tu bleu plan thare seno yangi don hang ne perthai tang nyau pho baklan para pho bat nga kan mau ini kot nga wat na po office jonga ha ka por bangi pen kre ka jing wan jong ka National Youth Convention ka bapra shalong shipho wadu khat nyau tarik jong u Oktober ka bapra ha snam arajar shipho ni pen mi ni kot barit naka youth commission ban naka ICYM bat ka ongkum ne aku apan ya puson lang bat pikin dia samla samhoi ba it pelaj por se san minute ban puson kajing imbreu hang ne perthai kalong malu malah nyau phau kum ong ka bible klempak lah kanai ga jing khen jogi ru start ndai ki start bible kidi ki ru start ba pej ya jing imbreu bat hang ne kin tien le se don ba ya dei don mam ya dei ro le se ki nong rap mi dei bagi tang bangi khen average ka jingim brehong ne perthai malu malah nyau phau ki baklan prapo bat kum tal rei average kalong nyau phau bat ki reu start ki khen kum ne ki ong malu malah na ki nyau phau lais nam ngi penlut hagaba penang pen start ya la de shubo no khna bom le school tem le kam de aper mo tang bat shubo no ngakren average penang pen start ya la de kamot education dan bala kiu bag education ya ki torung im khen ni khen average te apdeng lais nem ngi penlut hakaban penang pen start yala de lais nem ban pule kan ka light reading le se mau phor nong sanyima rupang kum ta terter yang i pule magazine kum ta terter kiwe magazine teng ya yang kristan mo ngaong ka teng na marbun mam da pule ba saus nem ban ya keren para breu ani mentata ka lakiyo kan ka man khen yang ne ka por menta ken lakiyo pi kan ka keren breu bala don ka phone ka mobile lete baro si step baro si mate klem tang shu kham tam gitu ki badang yalang thamai le tang sia light ru tang bye tang tu pro lap sei phone biang la ya keren biang ya ka ju si ka juru te tarai palat monga ngane tela kham kiu mentah ngakran ni ka juk rem jongi mampadon mobile saus nem ban ya keren para breu conversation ban ya keren mentah tapi tip mentah ru kermen pendon ba text ya no mo ai por no ndiat you blay nai keren shu mo na ekran berute nambah ka mobile snap no tap no mobile bo silent no mo te saus nam ban ekran breu sans nam ban lek ban wan shong kali shong boss shong sumo shong nano ya jaga kejat ML11 mo kane sans nam ban lek ban wan henreus nam tamne duna khasi te kamstet pareng te ni ngit lengit kapor kishim
pareng tengit nga da ke bapet youth commission kumba khatsan ar posin la yo le chari pareng bishop la pha nga ban pule chari pareng no tang bang awan no bang sitom te pareng te slam mangi te dunai namar ba khasi kyong bam kloy yo ka her ka ja pareng pat jai ngakan ma ba di fadar kui ngilai kai sha di Itali bamja nado shibaje hado sao nado shibaje hado sao jenit ujenat bagi wanra ngala thia lai sao round ngala le thia sport sofa kita temen ki bakot yo fadar kui fadar temen ngale hing jongki nado shibaje hado sao baje tengi pat ngi bam step to subu kaneru average kibre unreus nem ban bam unreus nem prasnem ban penberngi ayala de PTB le karom bam shipo 29 kanoro ai pujat ban penberngi ayala de mo penberngi ayala de mo prasnem khat sausnem bantrei wo bantrei khat sausnem bantrei mangiong mangikop magana ngilit belang itrei tang bakhat sausnem kabajrong tam nakini baropat kala jandap silver jubilee hi kanela arbusau dona kan diat sisnem silver jubilee jongi arbusan arbusau snem bantia dade ba khamja itu le te palat mo mangakan mau don wi nong trei jonga ka paris mga trei deu kristan hikai school step nga kerseu yo man kasngi bo ne hikai namar hikai nyo baje usnu si bana maru thia pat menit nga kerseu yo tengah tim yo rumo nang ta dompat biar kumba biar kesong tu bangga kerseu thia te dom te hakas ngi sajan padu thia tengah lengok ngongi kinong shet shenau tu ba hakas ngi ublei kami kiong kami yo ifada hadin ngong hari klam bam klam di kiong pada tu te un sen uthia ngi sajan yo ke pad adon mande men step te snap arfus ausnem bantia te nang takane ka poin ka babut kane te wadiar khesio kane lakut ke Jingrakhe hang ne te ladang ilek mas nengilek jingeseng man kasngi utrai ban ngi penlut san minute men step san minute men met banduai sho bantia banduai ndala khethia bat ngilek jing mani kasngi ublei mo bonsun ngilek slam hiru last to get in first to come out bat ngi deki VIP ru very important people mo outstanding people number beleng yang shabaring mani nakata daw khot outstanding sangap ba nang ta ngin penlut sangap ha tang san benai nam ta ka kam jong ublei bat kabalang tiar hu sau snem nam ta ki kam ublei san benai ndre benai rum dak nak ta ki kam jong ublei bat san benai tengah shui api ban perkhat mo tengah ngan supule ka batho wan dom yang namar la tho ngne da kaseng samla gitu gipor tapi dom ni gitu samla nde yang sapusan jeleu samla pensiong ni ahi daladi hato ke jingim jongi kamlong ka balangkot palat banya hensting ya ke jingi dai jongi badu blay bat ka balang bat imei pa bat ka family bat ka imlang salang balai mo nalor ba ke jingim ka lengkot lupa dang bon pat ki breu ki ba kamtam ki samla ki banang penlengkot syusyu ya ka nang lengkot nang penlengkot syusyu da ka badi ki jingdi da ka babami ki jingbam ba penjot yel met pat mensi na kata daw Paulus uang wat ai ban nyau kai api ni lawan ra berti mo ban sum tharai mo wat ai ban nyau kai api namar ba pidang samla kibro kim de ban khen po api de ba pidang samla wat ai ban nyau kai api ba pidang samla henrei tolong barabor kanuksa jong gajing ek kejing ngek ba gajing sngur men sem ya ki rungai la khmi lenti shibon ya pi ki samla bagi rungai ki bala teman ru pin peninuk sama pi jong kajing ngek kajing slur men sem bat kajing angan pule biang kajing ek kajing ngek ba kajing sngur men sem ya ki wei pat ki rungai kami mei pa ki ba ek ba thon baro ha peninuk sama pi kan mau samla pim dei tangkalawei bun sen yong ba pidei kalawei dong ba di kalawei kaman menta pim pat le ei kalawei ka sedang menta the future begins now mo kila dei samla menta te hadin ka to kane por le pim dei shu samla te kalawei wat kata katin lawei kalawei kala sedang menta nado khatsan snem la khen kena samla hado lai husan ha ke jalani am jongi khatsan hado lai husan te por jing long samla dena kata ka daw ngong pi
kun samla ba e ka jingem breu nyau pho pra pho ki baklan jingem balangkot te balai ublei ubo yang i hang ne perthei lengkot na tharai ka taru ka de ka plan jong ublei te nga kwa banong gumne na ka jing pule man ka sngi tong inyo jing hikai te man yo e ka mindset jong jisu kar kom perkhat jong jisu na man nginge jau de ublei jong i de usem jong i penkut jos nem balang dang shen ni nam Christ the king de usem king of kings lord of lords mo master of the universe ngide ginong bod jong tengin le bhashi bon yong ne badon ka plan banta jong i pan penia de dur te ga jingim jong i kar kom perkhat jong i pat ga jong ban man takas ngi na ga jing pule hak ne ka por ada ben yo e ka mindset jong jisu bau jisu de patai treshi tom wang ru my father walks and I'm walking too ban treshi tom hini por balangkot ban treshi tom larang ila ban le kum tang ile phai ja jawai shnong ston hang ne shlong hagi snong ni balang snong nginong ngim don por shu ngin treshi tom na ka bantaki para samla nam ta balang nam tai mei pa ka family ka imlang ka salang ngin treshi tom hai por balangkot dan por sha para lok be dengan yo e ka mindset jong jisu kaktin ublei hakini kisngi baro hakini kisngi mo ngi pule mas man la kisngi ngi thu khana man la kisngi shakon ben hapo seminary jongi bat ngi yo sngo gumni jisu krana gi pajba manang ta ki senran ro gi la thai kenrat yong ka baba ngi ya shong thai no ndian ki mong e ngi yong ya phi yong jisu phi haji shaki kwa ela de kwa shong thai ela de yong ya bam kendiat te hana jisu ong toh nang ya bam nang ya shong thai kendiat nang tau pet ye ki pajba ngi de ben pet ye ki para samla ki ki pajba nang le phashe snong ya ki long keme ki long pa ki kristana ki snong da kata ka mindset u jisu but jisu habo pet ye ki udap da ka jing sngo snei was filled with compassion on them but kumba ni yo sngo mentan ha ka gospel but ki bon jaka jing gospel hakwe bentah ke jinglong mensiem hana bu jisu yo i pajba ula dap da ke jing sunai bagi long tik kumala yo sno mentah namar bunsen ka krani ke kentir bu jisu dap da ke jing sunai ul kilong kum kilang brot klam nong syarah la pilai pasha nong pin sai peleng ya ke la syai jan met da pilai haki sngi banwan ke jing pen kre ke Christmas pin peji para samla pin peji kristan piru ngatarai la pidon ka mindset jong jisu pin dap da ke jing sngo sunai kilong kum kilang brot klam nong syarah bu jisu le ayu besar ya kini gelang berat dak dak ketien ublei kong amparin ila kran mene kawan ke jingmo jenga namar nga sibet men singiru tiak haba ai ketuka spirituality jogi samlamo jingi men sim jogi samla ila kran ni ka bade ulai lap ya ki ketien jong ublei namar prophet barit long kumne kan sawan kanem sneo ka jing kerdo bam ndai ya kaja ndai wata ndai udai ndai ujur kan sawan kanem sneo bat ke jingkar do kalong ya ka ketien jong ublei famine of the word of god kata ka bak ham shirkai pin bare shorum sheneng blei kran sayangi please speak to us pan nginum yo sngo sio ka sor jong ublei mentang yo pa ho nim perwai ketien ublei idon ka bible ro ngisiang thia ban ban pen long sang khle ta ka bible baka ben bible Katholik jong snap kan sawan ka famine jong ka ketien jong ublei eu jisu sngo thop ha ke long men sim ki don kam ya ka ketien ublei daladap ya lap ni ketien ublei ki sngo tengen am tang ka tau la pen kre bin pa bin ye ki sakawai pat ke jingbam the word of life sakawai pat ke jingbam the bread of life kalau nang ka bandreu barok away jong yo ani sukran syafang ka tau pen kre bin pa bin bar ule e kata las artak ha kas ngi palai syabo nia pa kas ngi thoding la penlong kata ke jingkhawai baru tau babami ka do jonga bedi kas nam jonga unim juno combination jonga ketien ba em bat ukpu ba em ha kayu kharis na kata ka daw nam ta jongi khen kor bai ka ni kayu kharis ni khen kor palak ban ya kano ni stang da kayu kharis ban ni tip ba bangila bam ya ka ketien ublei na ka me ban ni bam yu pu yu kharis ngin sa command sya bangin khlat no na ka pertheru sa tang ka wei ka jingkar pat haban sakhlat ko try kan rat bangin dop yo ka sakramen la da pisar ngin sa tengen alah ke jingem leng dok menta akne ka tayo banwan sedap lai fu saus nem balong pada ngalai i kata ke jingem ngalai i shisha ya kata bagi breu shisha ki ang nuhut ya kata ka jingbam jong men sim bau jisu wa ya kata
jinglek jingaseng lada pinyawat hang nero mentah bon hi kan thei lada pelai man lei bon ki kena kirang ba lei duna san hajar tang kirang ba modern mapi trai uju bat khasi unia per ka ju hi pi bon hi kan thei bat kenda te modern khat san arpo hajar ngot ki breu ki patngan jisu sai ki dau ku bat ka dok kha ki don kam jing bam nam takane ka poru tang syukran jong mangasibet ki we hakikat tu kan na pi kala kroj jang tu pin tim yang a pin ukuran syukran mon bam jiyo kran imat ya balai pila tangan teu jisu besai ki tak jing bam ku bagi dok kha baik nang ta ba kipang upun ko je ki ija jing pang ba per ta ba pun ko je ki yo ba syong sudru be no ki sud baik kata ka de mindset jong jisu ki kom ki samla nong yalam pi de ki nong yalam nak kata ka dau piwan tang bon ki samla ba ko awan ki khamyo ki pio ki de ki nong yalam kan ma de ka availability ka jing long available jong ki ka jing dap da ka jing snow lam ya ki para samla ka jing kloi ban trei ban shakri ban lei wat yo ai ka por ada ban ka por len ban kringi ki bala sakamaro kata kala long ka jing job jong pipi on jing aseng jene pimpen trei kampat syaye kade ka long ka petropom mo jingwan Jubilee mentak sengi ke petropom piwan pendap peniang lai pai sayeng pentrei kamera judon basa sa petropom ha pentrei kampat hayeng don ka kali beli sa petropom tan lai sim peniang kamno syu ngilai pendap peniang ngilai cha la de piwan ban cha kan ke Jubilee ban lai pai sesnong ban long pat ki basa iso ban dap da ka jing smoson ai ko mu jisu pai ki kena rit se ka jing long jong jisu mo nak ta daw don bang keren bathot novel bat penmi film The God of Small Things. Nu blay buku slai ki kambarit barit. Katu ka kantai gini kisni baladap ka tap ardam li. Nam tau jisu bakrao do kata-kata. Kerteng jong tu kantai kanum kut kanum damsyo. In pulish pang jong ka. Manu blay uding nong tau ka baneng bat pertai long yu ardam li. Nam ta jong upat ka mindset ka attitude jong tu ka brio ko ba koridor ba. Kiway ki tap tangi ka batam. Katu ka tap lot na dong syadong kam don syo. Nam tau jisu katu ka ba koridor tam. The God of small things. Bartimeus unang krong. Ukrong hang topo Jericho namar na Jericho kiki udah kekejat sate Jerusalem. Kade karukom bagi nong krong ki api ki nong lek pilgrim. Bartimeus malla. Bat ki ki hala. Bat ku keli namar malla om yui. Ku keli balai yang Jisu niat nang ni. Nang tau recall. Jisu hot. Leo sengos pang Jisu. Upen ko ki bapang. Nang tawang now or never. Larang ngamlek mentang ngando si junom. Jisu kono David isnayanga. Dan kibre ba don hangta kum balong lem mangimo. Sngap jar me mame. Wei ban perkhat ya me unong krong syong to. Jisu Nasaret snai. Sngap jar te. Une ubre perwasyo. Udan ke jingkop ubrat chaden. Utur rumah ula lihat ha nalaru tharai. Jisu kono David. Sngaus snayanga. Isnayanga. Bat nang tau Jisu ang. Wei tahu bakat yang bat kita senranu Jisu Petrus akamat kenrat mete mekelikum kita kijak jengkeli bakat sudah ya me baru bakat ya me buat batai start mapi Petrus udan buat bakat yang udan wei bakat yang kat yo tahu Jisu lah sengap ya ke jing duai jung barit nongkrong umat lah bat ulah penkot yo kum ketua breu ke papang mi Islam kat prasnem kalek hajan tak jing teng ko ngan bat ini miang janjong ngan sayo jengkot kala bat kalayo bor bau Jisu ang bakta yang temparo kita senran ki ni kenrat bakta sudah ya me kitu kita Kristen lembut yang ndai ki bakta hispan lembut mengalong popular ko on kata apa yo autograph no Jisu dan kawai kepada kata yang ana mangasut ka bor kala minanga ketu ko brim dawan ha Jisu kala kiyo kap kala ting yo Jisu ang kajing net jong pi tenga ko anong kum nepek wat ki khenarit nam tay jongi khenarit tapi nga si kai ba nang ale siyang kawai gini kitai jerkon ne ya tho ne khenarit ki ba ki group ki ba komik ba yele kaya bar udon babatay start ya ki ka khenarit kele kaya bar rung siyang khenarit wa rung no siyang dalarung hayang pat ka kena kay le pun kam hayeng mi sabar anjing isnay khenarit tapi dadon hayeng rung sya dadon hayeng mi sabar dan mi habar rung hayeng
ndon jakai knarit election otip kayak gitu senran rok yong kenrat gini knarit tani apalat sis be kedet be senran yong be jisuang I can kata ka mindset jong jisu bakhen kor mai gi barit ro kadar phi kum ki samla na gi sinong na nong kendong ba bat na way pilih pai no sa sinong pidon ya ka mindset jong jisu ngin treshitom ngin sngo sene ngin sngo lem ngin yarap lem ya ki para kristan habalang sinong markilong kum ki lang brot klem nong syarai kala long ka bajok jing treshitom jong phi na ko atang ini message ha ka sngi mo bangin yo ay ka mindset jong jisu mo dang ba ka jikpule he was filled with compassion kata ka diga way kapag insale kum ginong bot jong jisu but kamtam kum gisam lagi bari ginong bot jong jisu tayo jisu ay ka mindset iyo ginong yalam hangni ginong yalam jong iban nganget kini ginong yalam jong iru gidon kata ka mindset mo arangot ki khon jong Zebedi ba yalam ka kami kendrat ay bagini ki khon jong arangot way sa kaman way sa kadiang ha kay hima jong me damelalong mameu sem jong ki Israel na ya keren usem jong ko pertay tang sem Israel ki dang mudur tu jisu ang pim smutu namar ha kahima jong nga itu gibadonya kabor kidei ban syakri gibadon ha kabor kidei ban syakri pigi samla nong yalam kan mau bhai kane lek bhai da kane gijimot ngan treshitom ngan sngosenai ngan syakri tapi lek da kata gijimot kalalong sukses kane gijingwan jong pi ndai ban pangibor ndai mangadi presiden ngan lek diktator ngan pen iba kiwe ki para samna ki diban kongo ya nga badan kum kata ka jingmot num succeed dalay lero nondam bakan mauro yo ban syakri ayungan syakri kum nongan pen iya ka skill jonga pemulida bangan yo e ka jinge trelang jong barakot nasmo kuman adu kata bah pedeng jongi gidon ki lidar mo jongi hakan ka seng jongi kam tam top kitu ki balabat ki kam balai lai thu hi de ki samla ya ka sak jongki nga aingo pala dia ka mensim syakri jongki na kata daw ka sengkala roy hadukan ni kala roy hadukan ni kapar bangis dang ba Stanley pare badan ne bala trey khamslem ngam yu iki way pat Dr. David ne giway bat ki way pat ki president kum jo I fan lay lang ibarit tam no yo san hajari I donation penengkong jong yu snam khat kendai spak kendai punyo bagi penlong convention hapo jong syah bat ki brege lawan ta bah pleng khat san badar po hajar ngut yo bisa san hajar ipisah mdei ba pen do jing kermen nei ba yu yang I dalai lero ni trei da jing shirham bo ya kepisah syadin ha kana no jing elang bagi sam lagi bo pisah so hakmat kan salong failure bai kan mau kata kapisah kam dei ke benengkong asu ajing mot kelum ya pina pilik pairo saki diocese wat bo ya kepisah hakmat bo ya jing trei lang hakmat bo ya jing ya jing ki samla ha bagi semua bang kin sei makin kin penyo brero kapisah lai kam dei ke pokongsa ngala trei ngomong pilai pusau senem kum padar ngakrem bo ya pisah kamat mo ngala bo ya jing ye jong gibreu bangas ngo kam judon ka kam ka wafil pan snagi yang mani ki balai pusau pulak ha kapor jong I kam mensua mo mentaten don kam de ki klur lakat taru kam fail de ka kam I balang snong barit bagi budget ki long lai saulak ne san lak nju fail ka kam ka long pe ku bleu pe ya attitude jong I ya ka kom perkhat jong I ka pisah ka wan syadin kam de hakmat ka agenda ka jongi de ki mensem ki bakordor kumbalong don Bosco mo mensem syua ay nga ki mensem ki waylay ndey markong po ka para bangit bat kun samla ba nganget begini kentian kendiat mo kini rap yang ka mindset jong jisu ko pangilayo asngaw bat kan mau ya kan ka way ya se people kat ba jing pule menta ka sngi day tang itu bakwalong padar prodar sestar ka jing trey ka babon kinong trey giduna hadu mentakan ni kalong basisya ya pi di kinong trey kan ma kajing trey ka babon kinong ot kiduna te kat ne khuroi la dalek pai dai la sai kambun susu lek pai bat pi kalalong kinong trey basir ham jong ka himau kris ka balang hang ne perfect ka kam kalalong ka bajok ka Jingrakhe ro ka bajok lawan ka renewal kene ka Jingrakhe Jubilee jongi kawade banwan rai kata ka renewal ka jing pertamai habakli upop John bar pulai balai pikot darbar Vatikan ka baar Ndreu hajar ngut ki breu syarom nado ndreu puan ndreu pulai ndreu pusang sausnem amdei bakisa barok shipsnem ndrei lai sau banai ki don harom perkhat ya ka logistics ku maki ong mo ka jakasa ka bam ki bishop barok ka we ka pertain ndreu hajar ngut ki don pat ki we ki major superiors
Ani ke dorbar ba bo po bola khot. Balai pi khot ya kat kat kan ke dorbar. Wong kini kentin.